Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kalong shisha ka bapin kemen ya kinong shong shnong. Hadin baka mau semai nong thamai ilaka, kalayok ban plibyang ya kijaka jong kai perthei, kibapau ki than sora. Hak khandra tarik mentau benai, kum ha krem pubon ni mau semai keu, ikopak no sngi thiang viewpoint, kmat kharai fall, bat kathang karang pak. Hak jinjurip unongsan hima, lalap baki trai dukan ki badang pli hak ne kasngi, kila silot kitiar kitar hamadan, menthat hak kasngi, nomor kitiar baro kila sngi mlot. Hadin ka jingkhang na du benai leber menta usnam. Namar ka jingwan unik kunyang jingpang coronavirus kubla pur hakeleng kari India. Nang ta lalap ru bakinong tre kene ka maus mai kev kinang pen khoj ya kinyut kinyer ban pen iknat yang ya kene ka jaka jong kai perthai. Ha kene ka sngi sedang ban pli ya kine ka jaka jong kai perthai. Usirdar ka maus mai nong thamai ilaka uba kene sing khongwar ulwan ban hiarhi darade kinang batai kam hawala pli ya kine kidukan. Ule thuru baya menta en sha tang ya kibru ki bana pok ka jala bakin wan kai hangne Henry ya kibru ki bana bar kim patsha namar ba ki hap en burom ya ka jungtha ka sarkar jala. Adien ke jingkhang jong ka lockdown na du benai balai te nilai sia khang be tu ya baru kita respot badan ni pok mosmai ladu ki kopak kani ka kram kuban lani mau smai kip yang ta kau no si tiang viewpoint bat ka double drive lani pengikot ka khasi ka kmat kharai falls ka bangidang gari ka pak ka bangidang penmit mai bat kumju ru thang kharang te ka singi ka baning kong e ka de menta ka singi khan du tarik nai bisi pho arhat pho ka bangi yo ban klipat yakini ki jaka jnoka kani ka long hadien ba kinetic chen ba phe jok sarkar tabang ile I bakila sya ban pli nadu khan du tarik te ngiru nadu bala khang kum tu tala khang ki kam ki jam baro phai ki pai ba kila song kram kam kum ti kle no sincere ngile perkhat ka e ka bangi la ban le kadai ka bangi su milen ti ba lanu kan ni galat pa dengin yo ban pli yang ki ki pak te kani ka singi ka de ka singi ka baning kong e ka bangi yo ban pli ya kini ki jaka jong akai hang ne po ka ilaka mos mai no ma te ka jing du nong te namar ki hang ne po sun jongi bong nyo pusan na kasispa riu ki yo kam na kan ka tores idon gini ki jaka jong akai bo fe pad ha gini ki jaka jong akai ki para sinong bro phai idon ye gini ki dukan jo ki idon ki badon dukan ki badit idon ki dukan ki bahe bat kawai ke dukan ka baduna briu e sangut ki dang bu nong trek te nolong nang tangi don gini ki guest house ki resort ki inn ki homestay ki pai ba bro si sinong hi ki la long in bot ha kan ka tores te nadu ba khang gani te ki pai ba ki la long khlem kam sisya te ka jing du nong ka bang nong su ban ya ong hadu kan no ka jing du nong kam tam habakan ka tourism jongi hang ni kala sange bat habaka tai ka karkhana momlu simen MCCL kala sange kani ka dong ka than jongi baro kala siam ha ka jing ke hakapur baka turis kadang biang kat simen factory kadang nya kin pe pi pu ya kan ka song jongi pi pu ya ka thai so ra bro ka we ndai na du pakine ki artli ki la khang kala long ka jing e pai ba nong song snong ki ba ki war ki riat ru ka cha ta lang lakin man di e mga naru ki briu kim dot pisah ndai menta bakala sedang man pli kum ni ngangek kala long ka jing kemen ni ki pai ba baro jong ka ilaka kani ke musmai ki ka de ka natural beauty ka ba bleu la ai na du hendai hentai ha ka baning kong e hi kani kam sim dalong ka ba pau nang namar baro ki briu kim tip hakata kapur kibriu ki bawan katu kan ni ki batip ya ka krem kuban musmai ki wan kira de ki tot slide kira de ki dong musa banyo ban peka bat ka jing pe ya ki tu ki por makanaru kadang sulong tang ka supek pe dodon tiket de hadin gini ki post nam ki bla ya tham tam na du ki nyo kli hak sistem phapau tet kani ka na du bangla plai ya kani ka sulok kala long ka bapau na ki bawan hang nim de su tang nang ne na mekhleya la ne tang nang not east ndai ki wan ru na chi kuwe giri ban tek ya ka jing tenat jong ni ka krem kuban ni mosma ka krem kumba ka long hi kala long lupa kum ni kumba ka long ti kinong song sinong bro khoi ki tip ki i te boro ki awan hi ki pek te kam dalong ka bokodor du kata-kata ka kala long ka bokodor ha gini ki singi menta kam tam menta ngila de ring light i ru ha ka ba ki pai ba ki la bandrung wat ki kena ki barit ki la bandrung kita men ki kror ki la bandrung te ban ong manu pasiam te ki
pai nong song sinong hi boro piatip ya kan ka krem nomor kadang nong ba tan kilometer nang tayang ni kat kum kana tulisan juga sarkar jela kalong ba ya ki ni ki bar jela kalong bakila sya bakin wan ban tung sport mekhalea bakin sa maksimum kedai license te tambah kajing wan jongki kedai ban wan lakhang ya ki bakin lek sagi ni ki tourist spot 4 aibor ya ki bakin lek ki tourist spot ndai kila ban lek sagi homestay ki resort bagi guest house ba fair ndai banyak lek bagi ni ki lokal jongi hang ni ka sarkar tempat sya menta kasingi kedai kesing ke banding kong kila sudan katu kan ni tamban nomor nangit yang jongi ru ila ya penkuit pensuba kum ni kat di bawan menta kasingi kila long kum kajingwan ka bak suan round tempat di yo bandaya pelut por hang ni kidukan ru ki kidak pan kre kidang yang sedang ban pli te kada dang dek beduna ba menta kasingi wan te kilawan sa ikopak kilawan sa ni sepo mos mai kip kilawan segitu giwe jakaru ham tam hang kepo no si tiang viewpoint hang ke kita yawan tem kini ki dukan ki befio i hang ne ki dei ki kat to kat ne ki dei jong kasno ndai baro kini saudom ki dei jong simet ki dei jong kasno makanaru ha ko lockdown kum ne yum sim ya ka bai ya pai bai dukan bakini ki para sinong makanaru ki bi ai wai ki dukan ha kani ko lockdown kim sim Kene ka jaka ka dei ki ai wai patang biang beri penyat ya kene ka krem na pilih makin ya kani gi le hi mangi da kasinong da ka bang ibu ya kini ginong tray kiba biang te bobot hi jaka kilong ni penya da kasno kane kalong kumne nadu ke basdang hi ha ka bai Dr. Amanwar Ikren iong ba yimdai ban stigmatize ya kini kiba yo ya unu corona namar ha ka bahadien hi ngin ha banya imlang bat unu corona ka basa hi kalong bangin ya sumar simet kat kumengi pej mangana mentaru kamut ya unu kenyang jing pang hi ngimla ban ong lanu ukut kendrai bangin ya ap ya unu kenyang ban ong bat sia khang sa ngi lai yap ngan te nakata kadao ka bam ngi dei ban yo hi ka ji ko ji khia ngi dei ban yo te nakata kadao ngi pli kini ki pak rekat bat ki protokol jo sarkar ha ka ba bal dang ngi pli mga naru ngi dan ha ka safe site te kamut la da ki dan ki bri ki bana bal de kita ter tu ngi num yo ka kita ki pam kendon ki bakin wan ki bri ki bana ba jo ngi jella kalong kin itu ki bawan ki de ban ka screen suwa hang te po entry exit point ki de ban yo ya sa skit ba kilong ki ba ki bom don yo nyuk nyang jing pang la ni ki balong negatif hang ni tingi welcome ya boro ni welcome ya boro te ban mental bawan ki de tang ki lokal sudah na jalan khalia tang ka wei kalong ba ki ha ban siu yo bai parking bat ki ha ban siu ya ka bai rung ha trem kuban kum ju ru ha ko pa ki ha ban siu bai parking ki ha ban siu bai tiket dia jong ki brief ini ngibu tengah semua man ong bak habayo akan ikalat nga pen tip ru isa ki pai ba ki bape ya kan ka video baka mau smai nong tmai ilaka kala play ya kan ka jaka jong akai hang ni hapo krem kuban bat kumju ki jaka ki ba don hapo kan ka ilaka jong kumbaban yang sai sisir kini ka ikopak kana sitiang viewpoint ka pat kharai viewpoint ka thang kharang kini bro khoi ni la play bat kidukan ru na du menta ka singiken play te la da kini kinong jo kai kin wan kanong ka ba bahaya ki bakin wan tang ba ya ki bawan bro khoi i kerpat bikin nong bedan akor ki ba buat iki protokol ki ba ka sarkar kala buat ya kan dengan dukan dak mentasi hi kan ru tarik bena bashkop ni dak sedang ban pilih kumba hasinong ga anjing bed yang i bana do kan ru tarik yang padan terus bawan te mentakasi ni dak sedang ban pen khu ya ki dukan kini gitar gila tu gila du gila bun gibala du gibala tu gibala kumbanyo benai ni la khang hidupan juni gila semua betul gila gibala chatliol gitu gibala du gitu tengi haban sat gibala yong la chat liol ngi haban sat no tekini pada gibasu betul ngin sunya daka kini kitiar handicraft bat kijan kidon gibadang long ro pangin dia biang yaki te kidon gibam long shu ro mi haban berat no lani kidon gibangin haban dia no stang dor ini hidupan PC by wine em ini ki lockdown oh por lockdown te kan gibangi wai ki isen ai kenyangi ki lam sim shu ya ki by wai ro ni le bela le harmonia te menta pada dang stayo kami kenjing tre jokan ni le tre jokan oh kadon ke jing so kerja bat ke jing dur ko ba khrau ken ham tam ha bangi dakan ni ga
cầm ka bangi di jing di ni ngi yo ban bu skole ki khon te men ta pa de wa student bok ri ki khon ru pi ska skol ru ka sange te ngi ki shong hayeng te long ni kham du na hi ki jing lut te tang ha ka bam ka di ken long ni kham du ken long kan jing du ka khrap ben mo ho ngi ken men hi ka ta hi bangin kan long biang kum ba ju long bat ba mình ta ship này làm lại tình rằng ngầu đủ chính căn mình cái gitu resi panuan rengi nge căn mình ba house nhầm ba tham mai thì kan lòng biang của maju lòng Nadu man takasmi jam sedang ila sedang manuan trading kibang yak trelu ni menta tingile kiba ya sai kidos bin ya penku ini ki jakasyong nama pila jabo bang la ada penku na do step nada jini lawan tingya ti kini kinyut kini ya penku lut ken la jabo ke sila ti ho slap ul la hap lut ke jabo jaban ya tiu kini kinyut kini le ayu pi ba dan belam dan si ken hap song hayin le cai dan te bakot belan dali belar nia penku i kini ki Jakarta deh dia berapli tinggi dan ni mbak jing dokumen khamtam habangi imjangi janang ni te idon ka tal jing kermen jing no ba ni yu belanya yu rai okta man kasni ngi wan ni sa dan ni parking ya tiu kinyut jing net sa itu ya khat itu ki depe itu ki jaka ba bam piknik itu Sebenarnya kita yang paling tanya ham latihan kita dulu kita kan yang paling lain kemudian jadi ini dia kasih aku baru terus ni ada bagi itu ada yang nak ham tak benar sih nak ham tu nak kemudian lagi kasih dia penkuitnya dulu dah dulu kan sống đã từng đi dukan itu hak penkuitnya ni dah kecil dia dong kedua belah kedua dia so hai itu dah bayu naman tanah sangan penkuit Pabla penkuit. Sabrang dukan dia naman tawa sipol ba dan isai dia sambil suara suara penkuit suara